Hakajing hiar kinoyalam ka Hill Farmers Union HFU Central Body hakajing alam khamat uba Alphon Bird Carson Teo Secretary hakajing dan lang ki dekhat na Riboy District West Giant Hills District but Barato Circle hakakat nyo tri urisau araja arpusan shalla pangap ban ai man sim yakin nongshong snong ki ba em da karap karyang hapreng kajing sha pakhang bakin lech ot kapa khnang bakin lach na kajing sha thombor hakijat ben rew karbi bat ki Pulit Assam ayo jing tim bakal long kaman hakate ka snong kadon hapreng ka ling a pisa bat ka jing khuslai jing mut ketika snong ka badan hakaput bat ka karbi anglong district ka jela Assam kadai ka pau bha hakilat pathai khubor namar ka jing sha pandai ki nong song snong jongka ki ba em hakarap karyang da ki jat ben rew karbi man la kapor dang haki khendiat sngi baladap kaladon ka jing kan a hapdang ki khasi penar bat ki karbi ka balapan long ya ki bor district ka West Giant Hills district ban penjari da ka curfew bat yo menteri rangba ukonrat ki sangma ban kentui ki nong song snong ha ka te ka snong ban kyar ban layot ka ba watla kala dei ka por ot namar ka kham kong san ka song sok song sngan ya ka babun hi kim pedang hakajing pentep ki noyalam ka union laong ba wat unong rap uba ot ka ba ha ka penthor ka ba kham jingai na ka jakaya kan atru ki Pulit Assam ki ba pahara ya ki karbi ki lawan be yo u bat ki Pulit ka Meghalaya ki hap shulet shaw yo u bat aiman sempat da ki noyalam ka union laong bakalong ka basngo sang sot ukuba uba kila thung shitam ha ki banai bladam menta ha baladei ka por ban ot pen ban kim yo ban lum yo u ka union kala penlong ka jia mir jimut bat ki nong song snong lem ki nong elam snong ka ilakas Shillong mentang ha ka ber dei bat ki sen jam ban weng ya ki jing e uba Alphon Bird Carson Teo ulapen sngo ba ka seng ka kwa ban ya kran bat ki Nongrep na karbi khnang ba ki nong song snong ka lapangap kin la ban yo ot sok yo kuba uba kila thung ka union ka kran shai balada ki Nongrep kim yo ban ot yo kuba uba kila rep shitam kan pen khre ban ujor sa ka National Human Rights Commission bat sadu u menteri kampo yeng ka sarkar India u Amit Shah ban ai men sim ki Nongrep ka jongi ki badu ban ot yo kuba ndri ke ka ba pen pangmet yangi mata ka sngi hadu kata kata kalong ka jongi i jongi ya wei upa iet uba ula persang ban let ban ot yo kuba te ndri kila sabe no hakiteki Pulit na po Assam te kai ka ba nga sngoban ong ba kum kari ba ka jat ben riu ka khandau ka siap ka de ka jing im te nga sngoban ong ba lada hakapor ka bangipo ka ba apor bangipo ya ka kti amdan ba pendik hakapor ka bangitu kan bat amdan ba pendik balai menta hakapor ka bangilade ban ot no yo ka ba kimsha ban ot bat kami kaneka jingya kan at nga pha I urge the CM of Karbi Anglong District Council the Hill Sama Union it's very clear and send a message that we want to come into the table and have a peace talk between the farmers of Karbi Anglong and the farmers of Meghalaya especially in Lapangap. I urge the organization, the farmers organization from Assam, to come forward and let's have a talk. This rice that it's ready to harvest, it will not wait any more longer. So that's why we don't want violence. We don't want that farmers from Meghalaya and farmers from Assam, they will dispute in this situation. But we want peace and harmony to stay in this beautiful land, both the beautiful in this two states between Meghalaya and Assam. Mapha yakani ka khubor shaga sarkar Meghalaya bagade ban penkloy ya ka jingya kran ba uniu ko ba apshu sitayaw mapang kamen sim hadu kata kata ban yu i bakin Nongrep ki jongi kila Pulit ya kapor ka ya ka jongki nakabenta bakin yo ban khet yo new ko ba bakin yo ban ot yo new ko ba andre hakani ka khaddu kaya ka ba khaddu kadan kani ka jingsha pendik anong ngai pi kadan ka jingmut ka basniu na kitei ki perlok ki jongi ki bana kate ki nak Shillong jela dei namar kata kadaw nga ngoban ong nga aware meneng iladon ya ka meeting but ki menteri but ki executive member jongka ilaka kabangila ya kabanya perkhat te dei namar kata kadaw nga ngoban ong ba nginya yeng shitli bat nginum sha ya ki Nongrep jongi bandu ya kaban ot yono ko pa
but nakaliang jok hil sama union kan sa ai da ka jingtho sa ka human rights commission la dangi do ban at yone kuba namar ki kane ka di ka kta ya ka hok long breu man breu but khamtam ya ka jing im ka jungi kan mento ya yu banginyo ya ka jingsuk la dangi yap ha ka jingtangan kata ka di ka kubor ka banga kwa ban pha te dai namar kata ka daw ka hil sama union kan sa thoru ya ka shiti sa Amit Shah ba Amit Shah ko home minister jong kari India udai ban udai banwara ya ka shongsuk shongsan hapring kini ki markhap jala ki badan hapring ke jala jongi bat ke jala jong Assam te nakaliang kal so mainan nginum snap jari ka isu ke jong Nongrep bat ngikwa banya trilang bat baro kisnong ki thau ki mamarjan bat kisnong lapangap bat ki ilaka ka badan bat kisnong baroto bat kisnong lapangap kenang bangila ba kathongi ke jongi menta kalong ba ngide ban yo at yo nu ko ba namar ba ki Nongrep jongi ken lat nakayap tangan tekini kidi ki khubor ki bangi kwa ban pha na kaliang kal so mainan bat kumbang ong bangin sa pha ro da ka city shadow sha central government bakidi ban pek ya kani ka jing ka baki Nongrep ka jing ki kendo kinong elam ka HFU barato circle kila penpau ka jing snodiau bat ongru balada ki Nongrep kimyo ban od yau ka ubala i klempam usok ka un sahab hino tang hadien ar bat laisngi bat kumta ki Nongrep ki kerpat ya ka sarkar ban yarap knang bakin la ban od sok yau ka na ka jakarap jongki tang Sngi iba ngi la ban page ni kisnong ha la pangam ti ko pi imta long ka e ka jinjar ba pling Nongrep ki shem jinjar ka ba tang ban yu apo kalangkhar gimyo ra tang ban ye tang na kistir hali mo na nur khar sa be la cha ka tiu tu Assam ko pi ki mendo ni trap ba ki stok ba ki sa thang ti pul Assam ba ki thang ki ing trap ing sem jang pi pli ki Nongrep ko dan sik ki sa kala jang ni ki luma te ka e ka ba nga so si ba nong ba ngi kum gi trai snong trai muluk ne ba yuk ngimla ban ot yuk ba te ke ba ka pen long ka ba pendu nong hamtam mat akan ke por ba long ka ba ngai iri khmat ba ka jidu nong ba plim des ba kai kan kham de ba kan kha ka batang ka wena artli kan kha ka ba hes ne ndre kum bangi la i sakhi de khmat te kata ko ba nong nagaleng ka sarkar long ba kan kerpat kan ya kendu yu ni CM jong ka Assam kamju ro CM chief active member jong ka Karbi Anglong ba nagaleng kiro kin ayakan nong mdekin ban pensit ne ban pensit ini ki pradok pasnam nong India mo jese bagi pensit ban kin aiding ban ba tang ban od ukubar ngmyo ra te ke ga jidu nong jengi ba ba kadu mo ba pli trai nong trai nang ni kisnong ba ke jing bom yo ki ban od ukubar trai kan pen ktaru ya kata ka jinun kam ha ngasem mo kam kuba larang indon kuba na egi nyo ka bam te ban ong kata ko man nagleng sunga tumut ba nga kwa ba nagleng ka sarkar kan simkhia lor kan mo kan bala kan ni kendu e bot nu CM chief active member jong ka Karbi Anglong kila ban ya kampung kloi le saya kani ka jinya penbej la namar larangin bu tang hisngi ru ni kuba nlar ban amingi namar kuba unla ban kanwa tang singi nang ni kuma pi imte hadu bakila saus gitu gi tang keba ma kila saus nang ta kila kre ban telor tu kubaru ti larakin suong man apsua tenri ndakila depen baik kata kejing ya keren juki ukuba la hab lu spo lengkha kimyo urban orlo ti takdaw long kejing kwa junga bomba nagaleng ka government jingi kamtam naka disconsil jungi long ba ke ba ki kwa ban yayu kat bala ki kwa ba ka nagaleng ka disconsil ro napo wazentia kwa ban kide ban le ya kendu mark kini ban le kendu kulo yu CM jongga West Karbi Anglong ma bakat bala kini ya penbej ya kenika jingya auri ni ka jingya bom ya stu jumut namar ngi nde bangi ya wan ne bangin skwa ngi kwa ban am da kata jing musnam ri kwa bagi Nongrep jingi kinyo ban ukuba khaw ti kata ko na galeng junga kepat apil la kenika por Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya